Kaseng Samla Katholik Umran Circle kabahab hapok ko Umsning Parish mentaka sengi ke khatsau tori Risau kalayo ban sedang ya ke annual youth sports meet arajar RPR Hamadan ya lekai Umsamlem. Kani ke sports meet kan kut lasha ka sengi hakabala wan banishim banta de ki Samla na ki unit baper ki bahab hapok ka jingpet jingkmi jong Kaseng Samla Umran Circle. Ka jing ya lekai hakani ka meet ki kan thobe ka football, cockfight, mount point, tug of war, bat kiwe. UMLA ko umsning uba Jason S. Maulong, ulawan ban play pat ba yakini kamid, haka jingadan lang President Kaseng Samla Umran Circle, usamla kit Dorius Dikar, uba Lancius EMLA, kinokit kam juga Kaseng Samla Umsning Parish, bakun top ya usamla Shem Warjri, pat usamla kit bok thaba, bat kiwe kiri orang ba. Haka teka singi play ketika sports meet la penong shwa daka jingle kai football haka bala ya khun shwa daka Umsamlem unit persya eka Umran Niangbyrnai unit bat ka Umran Niangbyrnai unit kala aman Pynliem no ya ka Umsamlem unit daka ar la shigol. Ini ka annual youth sports meet jong ni 2022 kawara ka ke jingi sutunat para mapi nama teng nangim don kum kini ki program ia bun kam halala ka kam ila hala haka puli puti ne kamu hanu ko ka kam pi train ne kanu ki kam pi ne pinak puli na try ngimyo ban kundu kumni kani ka jingi kundu kumni kawara kata ka jingi sutunat ka jingi teli kumakran ibu mane umdi to ka kam sim teng kani ban kilan met ka dai dong kam namar nginang dai kata kerta ba idai ban nginang yo kata ka met basak baklan namar nang yo ka met ka sat baklan demut ka jabing ka klan ni tinggal kuat mapi kini ki Samla ki badon hangnya kini participate kini ki program ki baper ka ngatip bang apa yang ni kadang football bang susu ki dan ki activity ki baper na syukwa pada haba bi participate kini ki activity de bandon kata ka jingi buram iwe markelia no kata ka ki nuksang de bepen iya baru ki bawan pitkai ini ki heb ki beret ngatip shibit kin sewan pitkai ingin mo ki nang ni nasional ni ki perlu ki projor ingin pedi kata ka nuksa ka babha Barangnya bahkan ni ka annual sa sports meet youth sports meet kelade lupa ka bajog barangnya ba nakani ka zone 6 nado kinong kikam baru ki badon kadi ban perlu kum kini ki program naka porch ko por kum ki sports sa kini ki program ki baper ba kini ki Samla jongi ba kini lat nakano ka jing snew jong ka pertai bagi yo ban wan hang ni madan pen iga sap ka phong mo don na pedeng jong phi ba masyukwa ban wan hang ni la kai men len nu compare kata Kasukwa bapinya ai berkat bapile piden ai berkata mah katakan hard work mah kata nado men dan ni tiga ini annual sports meet 2022 bapinya Kaseng Samla Katholik Umran Circle declare season open.